Yai ki umba jelni hi kai tra chi nan xiao plai ai ki jing ai thân lương chọn ki ngài nong che cả jing lệ rai ai ngăn khó mi sai ki lumba ki ba don sa chi liang wa ai ngăn ran ca thi ca chong me hai ki lu một trái ba ba Putrai kimet putrai kingsing. Putrai coba kingsing met putrai coba jangan yang penting standar. Nyango ime putrai sesuatu. Ame real sumari ini sih baru. Nila yo man cerita dulu. Pra iki ini. Bat ilong dok lok. Dua ime berarti. Yon shu cha punen hakadonun balaswa bangsa koma lele shawe wandasham chun ki trên rải jing long riu ble sha po ka men sim jong ni trên rải ba yêu biru shi sha hai ka jing long jong me Kum ki sen tiêu ma y trên hạt long ki cam jing im cha nai ban ya sen long kum ka ngà ca jing gun re Kam kor shisha ka jing yi ya ki po la kor berce spaba shisha long ban shong chiu nong ban me apa sho ya nga ki er yo ha ba shle ba ben ki u ha ki lum ru ha ba kendo nga la chai ba ham ne do Aban xiao tu ya ka jing lon khui klem pong ban le mana lemba kaing in ai jing shakriya utrai mana lemba kaing in ai jing shakriya utrai Kadwa katwi api kikun tusnyau dianga ngan hikai hapi ya kajing setin utrai ue uta utriu upakua ya kajing im bat uba it ban yo ban
banyo ya kasngi banyo ya kababaha tu sumar ialah utlit na kabasniu bat ya karmiang sentur jongme ha kabakren syukur tu kendri no na kabasniu bat tule ya kababaha bat ya kajingsuk bat tubut ya ka Ong me yai ka mon jong me ban me fly fly ker ku nong pen ai ka donur tu song ne go try Jesus Melait na bom jiu ku try Jesus Melait na bom jiu ku Ading kam kang banyak don blay La shai la bun nong shun Tabor jong ungahun Yo saitan sim jing dum jog rueng Kas nam kading pona Ban sai kas hiu kala Ngan kun lopa Barbing bakra Ngan lai na jing long ram Srap alenti klau Ngan delun wan Nong pen imperte Do pa men simban tre La no kasni Yo teka jing ai eng Ben koi to ai kan sling Ha paroka berjay Ben im yanin Yai kasni jing ai eng Gikular melaseng Na membaring Do ai ngan yos nhau trai